Kibor pulit jongka police station nongpo Ribhoi district. Hadin bakilayo iga jingtha no deputy commissioner ka district kilale banjurip kansan banlap iga jing shisha halor balami ki jing kenno bakala don ga jing di tam ya ga dor boycott school da kinong di kon kabala kta eka yo ka kon ki kmi ki kpa jong ki kna school kumta ki pulit harengkat ka jinge don lang ki khot jong ka KSU education cell nongpo circle kila penlong ya ga jing jurem aka khatwei tarik ulber arajar arposao shagite ki dukan di kot school banlap ega jing shisha bad hagate ki jing jurep ki bor pulit kila shem bagite ki dukan di kon kinang ye pitengi ki jing di tam dor na lor ka dor ka bala depu hagi kon bad lalap hadu santli ki dukan ki badang ye piteng bandirem dor ki kon kumta na kaliang ki bor pulit kila shim ka kerteng jung kite ki try dukan di kon bad ka kaipot persha ikite ki nong di dukan na kaliang ki bor pulit kin pha shakami jong deputy commissioner ka Ribhoi district bo unle pat ya kabadon kam kat kum ki kendon ain laban kado hangni bakane kaman na shimkia da ka KSU kabadang ha ka arp sau terik rumpang arajar arposau ketika seng lengba ka education cell kalala bigi katu kat ni tili kidukan di kot school hayo nongpo kabajulong aman la ka shisin shitayo kibala de kamrem dori ka kon da ka bashim bayo nong khatsan hado arpo tenka kabala palat yakador balabo lani ka maximum retails price kabana kaliang ka KSU education cell hadin tang kandiat sengi kata haka arpun riu tarik urumpang arajar arposau kalalik banbu ika jing ujor hau deputy commissioner ka Ribhoi district halor katika jingshim kabu jongki nong di kon hayo nong po Kamu di mana?